da ka ba o shrong ki mau shna penwandor urang ba ikitiar bo kai uni urang ba udai uba dar sing sim li ba shong ba sa akli mau li nong ston habayo menyekran bat umau por uba dar sing sim li ula penpau hakapor sedang ningkong yakani kam ula shna da ka ba shubo kai hiyeng henry kanang mi kisngi klempoi perkhat bakan long kalat kamai na ka benta ka yeng ka sem Rai Kublai ka DIC Nongston balay rap ban penyo ya ka yeng na ka benta ban shna yakini kitiar ban lat na uslam kinu ki bakwa ban I order kila ban phone ha uni number real not kendai ar san kendai pra iwei sao ula kentu yakiwei ki baseng kamla jong mantre shitam na marha ka juk minta ka long ka ba e ban yo kam henry la da pelot yakapor tang shikenta arkanta ha ka kamla jong ka long ka jingmento shibon e to kublai shibun ba so command so knat shibun ba phi lala ya ka ba wan ban poi ha kan ni jaka shino jonga tenga kwa ban ya thu fi ka kartang jonga de dar sing semle na de na ka shino khle mole no ston west castle district but ka kam ka jonga e ka de ka ni ka ba shina shina da ki mau ba o ichro ngai ki mau shina bun ja ki design but ngalang tray kani ka kam sedang dai nadu uslam shi hajar khandai spa khandai pho ndreu hadu menta ye kisnam te kala ya bon ye haka ba sedang nadu ka kite kisnam nadu khandai pho nyo khandai pho khra te kidang su ya bana sudang ya tip malumala tang ha po snow po thau but hadin ka ta de ngaya shimbenta kani ka district level chungi hangni po noston ya ka exhibition mala khot ka industries noston batina du ka tu ka por ngala skang ya ka ba kham keu shu ka jingtrai na marba ayo pun hati order na ki office bat kum juru na ki briu shimet kum tai but they na du nam khandai la ya ka ban le shimpenta hati exhibition ka long po shalong po kwati but shakiwe ru ter te na du nam ar hajar te ngala sedang ya ban le shabar
kila yalam yang sabar kum sepo Delhi Prakati Maidan bat kum ju ru apo Nagaland nang ta apo Sikkim nang ta Sithi sepo Dehradun bun kijaka ngala lek bat de nak takadau kat banang yat kisnam di koordaru kanang khambun bat kum ju ru ke jeng trai jonga kala nang khamdawa di ngahabu ru kinong trai nalor ki khun ngahabu ru kinong trai nang ba ngala ban penbiang kitiar kimar na kabenta ki konstomar ki bawan ban ordan nanga di lengba jong hitai kisnam ngala yo ru ki jing sha khot yanga bangan le ai jing hikai na ki shnong ki ba phar ngala le jang te ha bo yap ban lengba jong kata ka bagi khot yanga bangan lệnh ai chỉ cái những cái rus nong hang tây bộ yap thì hàng tu ru sim tăng sau phu san sengi mà thằng tu ru ki layo chỉ cái nga bon mut bha ta kapor thằng ba kam de na ka ngam tip ra de na ka de na ka sarkar ne de na ka company yu ngam tip ra thì tăng cái tu hi kisnam ki ba kham yat bha na mar ba ki beriu ki wan wat ki wan wan tiar tan nanga di order nanga kum ju ru ki wan jangai na de Kolkata ki wan apo Kerala ru ki wan te hadu mentai la de umdai ka tu ka ba labjien no ka tu ka khlam no ka tu ka ayum tu ki ong tu ka hoi te na tu ka por hi nga la sange kata ka le tur sebar namar ba corona mo ni klem yo lachu te mentang sedang biang dang kini kendiat sini nang wan po Delhi lung ma ka tingalam jong ki office nang pe na po prime office tingi le je ka tu ka exhibition ka balong po New Delhi mahakum ka tu mahakum Delhi tu ti le je tu ni le bunmut bha ki alam bunmut bha yani bat ngaru ngade way ba sha je thang tu bat ni sub kman ni sub box pun nama ba ki wan pun bah ki ba wan interview yang amat ki ba wan order tiang nga ndre kita te ngathrai nama ba sha jegai te ya ka ban penbiang te ya mentahi pi ba ka je tiar ban trai ru kim dalong ki ba biang hatu kata-kata te ki bun bah ki no order tang ba ngam la ra ban penbiang nama ba duna ki tiar trai ka baning kong ka banga nya thu ya phi de ha tu snem khan dai phu san sia jar khan spa khan dai phu san i wei khun nang kong jonga i ba ju pha sina jing sina po school te ha tu ko por dang long ka school men step te ki khna tu ki khun jonga ki ong pensiuna da udah wartha pensiuna da udeng batin ka support school ting ong itu khun ba udah wartha ru pedang udeng ru umda itnat to nya persyang no ban le da umau hak to por sunan ju sunan na usan ting ai ba uni umau por ban dang red ni apa si shalom ma yu i ba ulong la dari sina jing sina tang bangan da pe phang adu kata-kata por balang khna tamo de hadu kita islam bagi kun school kisa ong kumta dia nga persyang no da umi umau dia de usnam khandai kun reu nga nang sedang ban penwan dur mala tang ban bukai hayi ngasam jaladi ti de nga kata dau don bun ba ki bana po snong ki no hikai jong school ru ki phachna ki ong ku bai tendat ha de nga kata dau house nam khandai kun reu nga kham tresi tom no khandiat bat bun ban thiet ti ha ba sedang tang ai don batat ha nga hap ai ka don batat ha namar ba susna kum tu mo tan pas kum ong men step mit kum tu ti kat ban ngat kisni te imat ka jingdawa na ki perlok perajor ka jur ha ti kalawan ka ban sim hanga ban tresi tom kan ban tresi tom nga thiet no da kitiar trai ban ot shrong ban kumno ban pom kumno ban ot kumno ban penwan dur ndang layu lat ban thiet tiar trai te ngala la ban pen itnat su menswa ha jaka ba
งามปัดละมันเป็นจิลินี่ดังสุลองmalu sokram ren dang ala berkat ala dia ba kham baha mat kham itna ngan thiet no da kitu ki series paper na tang sa cha ka nga shoot ka na ma pin ka shoot khiang mulaw le dam bit ha ka tu hi te ka ta da nang yo jengmut te ka kam ro kala nang yat sapram bat ka jing yo nang ro kala sedang ban kiu te na du kita islam hi nga yi ba ka ni ka kam ka ai jeng mentoi da ka ai jeng mentoi ka nga kam sim khia kan te hadu mentangam ju sanga da na trai be jeng ka nadu ka ba sedang he la ka ba ning kong ta dai tang ki khon ni ki khun sin rang ju nga ki ba ya rap ya nga bat anda ba ki la sedang ya ka ban nang lek puli kam sa jerong te kim da yo laksu ya ka ban trai ba te hadin pade kila sedang ban wan phai biang na ki school na ki chumpuli te kila sedang ban trai ban nga te mentaru nga trai bat ki khun plus nang ta sa ki tu ki parashnong ki bala kham yo jing hikai na nga kila nang hi ka tu ka ni te ya kiru nga khot ngai bela kiru te nga ai bela ki bat nga la kham la hi ya ka ban pen mi tiar bat nga la ya ka ban lek ai shate shaki beriu ki bapan tiar na po silong ki don hal-hal ki jetiar don kitu ki bang adap koloi baha kum kitu ki kandilstan tu ki kamret nang ta kitu ki pelengsen ki kamret kitu ti badap koloi baha tang step sipang la adap ai teli so teli tang step sipang te kini kitiar ki ba kamhe te gila ban bampor kumba sisni siteng sni don ki ba bampor kumba barok sisni nang ta gitu ba kham he ki bampor jen art sni don ki ba bampor lai sni ru don we tu khus tu ba kham he ang ni tu te bampor jen lai sni te ka dor jong uru kala bit hi te ni la ni shat dia ka dor lai hajar tu we tu ba kham he na se chna na du ka basdang hi ni shna ki ni ki skum sim ni shna ki ni ki astre nang ta ki mau benna ka ba khambun ki mau benna ki mau benna nang ta ki astre ki khusntiu nang ta ki tu ki pliang ki babu ya ki tu ki pelang nang ta ki skum sim de nang ta ki khusntiu barit ba he ki design la ki jong kita ki ba khamya ha ki ni po na ka sarkar hi ka ngalayo jeng yarap ka kham yo ai de na ka ni ka DIC no stoi ni ngayo ya ka ni ka yeng ban sila jeng sinaru de na ka DIC no stoi bat kum juru ngalayo tang na ka lengba ka RTE blog ka ba ai la kham slam hi ta isam ba khamrit ba don khlaw yeng jonga itu ba khamrit hi ngayo ru tang khindiat hi kran na ka blog thì hàng tu là yo jing yarap hi kalau mentoy yang sibun nama ba la yo ban ri slap kliar mo kan tambe por liur kini asli department hi yo jing yarap di babon hi nga penia chiselong ba ha lada kim ngasali ay bun sim ngali ay di office nang da bade kitu di batam ngasubu stocks untuk andala de ka portlang la khot exhibition ngara no ki exhibition bat ki la ya par khoi ti hadu mentai ngam ju dap tiar namar ba haka shisnam dala ko no ngalai artli la tli exhibition den da ta da par tiar ki lot nga nakaling jonga tengala penbor palakpi namar balai banga sothu yala de ba kum kanye ka por bat kini ki chuk ba menta bat ong ya wat ya kam bla kam sni kam sarkar le ka nai ong yo re hire ne pila trishita me ne ka kam kalong kum jui namar ba ka ai jeng mentoi sibun subu tang sikenta ru pila yo jeng mentoi pinda yo ka por tang ar kenta ka le kala ai jeng mentoi namar kitra ya ko yeng le jong plau yeng le jong ta ka daw te ngala ai jeng hikai ki khna sinong bat ki don ibala nang ngajub kentu ya ki ngaju ong ya ki ba nga teng imjana kani khiru so bahasa banda terminat wat nom ya lapmet datang hai kam kai hakini ki mobile bat ki ki tai nre lada pin tresitom ka ai jeng mentoi sibun
Ti khantam lele tu ki khna mental le ki khna ki bala start ki bala nang bala sempang sudah. Mdan jing nda haba ki la sedang ya kaban yu bang atre kumno ngan le kumno maki la nang bahe ban le. Tang ba ki jet ya kana kalenti ke bakham suk te kin kwa ban tre sitam. Lada kin tre sitam te mdan jing Namar ba kan ya ka ai kam yang ni simat.